Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai pi baru kini gilong ki khubor bam da kasngi. Kadba ke jingya lang jong ka G20 summit bala shim da ka sarkar India bala pelong da ki jila hari India ka nong ba shilong kadai ka wei ka bala sha jiet ban pelong. Kadai ka jing pelong ye ka G20 summit ha shilong ha ka kut yard by Marriott kalong ka jing mentoy ka sarkar kadba ki pait ba ki du nong ha ka let ka wan bar ka kamai ka ji namar ka dheng kali ha ka sor shilong. Artli ki don kijing mentoy ka sarkar jela bernyo buram namar kajing itnat ha ka kam jing okai perthai bakinong yalam jing kiri ka perthai ki wan shimbenta ha kajing yalang ka sarkar ru kala pelut pisa ban pen itnat ya ka sarkar shilong da ka ba ai rong li ya ki surak bar kajing pen ke da ki dara jing pen riam ha ki lenti shong yo ki nong di dukan ki baduk basung ban la le ran ka sarkar jela hakmat kiri ka perthai Kawai ka jing du nong ya ki nong shong dukan namar ka jing ker ya ki lenti yad ban ailat ya ki nong yalam ri ka perthai ban keluat ka surong. Shushu ka ka jing ker pen itanat jang ka sarkar banda rap jon ya ka jing jaing bar yo ya ki plastik jon. Bar ki terpar jot jang ki nong shong dukan harut surong hapulu ya thu ka kong jani moksha bar ki parlok badi jing di hayo pulu. Kabakong samtam mangi dia kini ki marbam di lada kadukan hi kalong kumni hakibriu hi kiba kham suba mo kham long le khuat ha kaliang kabam kadi di ban ong ban thiet nang ni ru ki artatien namar kanala hang ni ru kam dabiang di kilenti singkin ru kilong bet ki bajabo tingi shong sahani harut wa kumni te kawa ru ka bajabo di kadap beda kajing sma ngi hang ni ngila ya melien ban syong te ka ka ba ngakwa ba ka sarkar kan le khamba kan long ba kan pen itnat ya ki saudong saukun jong kan ka sor shlong ru kham tam ba kini kidukan ki bang ya syong hang de mo ngi ya ker kini ki plastik ngakwa ba kan dan kajing ya rap kan na ka benta jong ngi ru ba kan pen bahano da ki we pat kilan ka ban kham itnat ya kan ka Boh lada kinwan biang kita kibriu ki banabar kanom lut putih ya karu. Deh kanom penlut kai kenya kapisa bakan ker kini rei kei ka ba ka ker kani ka jingke ti kan long no na ka benta ki pat ba ki baduk ki badon kam hok ya kita ka. Jing don kam mo ka jongki ya kata ka jing ya rap jong ka sarkar. Di kini ki jingker hang ni ti kim bentoy ai. Namar hakendong te kalong bet ka bajabo. Datang ke Rongpong. Datang ke Rongpong. Kabasutap na jerong. Ba, isu kuno kajing ke dan sarkar ya kini ki darah ni. Dai tenak nak la isi. Te la dapat nong lek nong wan tu istinat kan sei da ini bat ba yu hane long kalong ba. Sai long ba isi yang ni hane kan ba pau kini yu pada radap ker iki. Bakar umne te ka yu kan long ulat pau ya kalong ba i ben i ayu yang ini kan nomor mi song ko surok ka Dikene ke jengker bahwa ker sarkar di kelada ong ibi ban ker na surker untuk an ong ayu he nomor sale mod ban ayu hang ne mod mod sekut matang bang ong ba hang ne pi boleh pi ya pelaj ngo tang ban rumro bisa tu video ban pelaj kan boleh ban ker kut mod ban ker kut mada pet kan ni ong balik ni ayu pat ne pikir kut long ba yo haplaj in la pikir mana rong ni ya long ban yo rong brio pikir kut tu daya brio nang ne pat na ekin ya pat pelaj tan te da si kliu de sa ta ko no ka kliu ban mi ban rong ka dei ban don pelaj nang ne rum nang te ru hap pelaj nang ne ru hap nang te ru hap pelaj lang rong kin mi brio
buat kejengker dong serkar ni atau benda mo ba pagkaliran na di akmat perkai wa pulang hilang kaji jutun di Kipsuk kan kata saya tu lerannya tu juga iras kalong tai kan juga yo do kalau apa boleh rannya nomor boleh lem ni kan dom lem ni dom lebo lek dom lek ran tu boleh lek pat ni tapi dang ya yo ipo utah bakir ni ni jauh sino thì jauh nó đang chispa atau kemus tang khatsan arkomut kan bon wan rum ko ka yo wa ker ni to ban yang kali ban hit ni hit gri la seliano an don nanti to ban ya do waktu ni kayo hadu lasai kadang ker ni dikir hadu benakut ketuga yu thrai marba kapat kut thrai do dia lek tiki gri banabari sa yu sa pelak ini terus gawan ker tu komong wan tu ker ngale tu ngalau nusi irong ong beli dia ker ne mo ni teman rong bri rong la chu entah mun tu ro mo di bun train tu pat gi tong yo la ka bai nong pat te magi ro kin tip sei ga dei na ka bor bana lori